Akan naga mas Bakhuid hinduai naga banta juga jengkia jengi kong rio linda lindo in Lait-ïa chemoterapi untuk Sngi naga banta iba deklan lendra wain syaput berbedinyo jengko jengkia bapura naga banta I amisia yau pniau mai iru benyo jengko jengkia pada mata ikun jong I kong Emilia Mauri iba adapsi senam mata Sngi. Laispa lai pundri. Syaduan trangin kiuring kadadu Syaduan trangin kiuring kadadu Kajingnya Bakhuid baru leng do Taïew Syaduan trangin kiuring kadadu Haka katang ukpa badukon baduman sem Bakhuid. Amen. Kajing e jung try jung yu Jesus Christ bad kajing e jong oblay lambat kajing selok jong omen sem Bakhuid kendon rengkat bad pi baro. Hakan iklemat habang yeng hakmat kaduan kedupat kajong oblay. Token kohan men kopara sajisen ni ai kajing sengongo ni ai kajing ro ni ai kajing kublay ni ai ke boram kanam na ke benta kajing baha na ke benta kajing sebon kajing try yang iwei paiwei berkum jero haba ngiwan hakma jungu udawa yang ikan bangin IT la de hu kum jero kajing IT kajing u unang labat pan khoj ya baro ki pop ki sang ya kelat kitam kidona kajing kenang bamangi kenang la su ban em kajing em ke babha ke bamau kwa yang i bangin em kam tame bangin em na gebenta jungu bat kumjur bangin em ya gejung em kristan gejungi na gebenta kabalang gejungu ko han men ko para hak nikhlmat to ken ngin kubur ila de bangilong kinong pop gejung kubur gejungi bangilong kinong pop khmat jungu un saj agi pop jungi bat gejung saj gejungu yagi pop jungi baro gejung duai jungi kinlong ke basiso na gebenta ke perthai baro kawai bat kumjuru na gebenta kajungi iwei paiwei dari mata kedau da gejing snoret ngen pai sakmat gejing pai ke khmat gejingi shu ai bomotrai un map eki pop jungi baro nga phla how blay badan bor baro badapi ko hanmen ko para Lepor sibun daging berkat daging bagi kam daging leklet daging le palat chunga daging le palat chunga daging le palat bakrau e chunga namat kacang kepada kemaria Bakhuid kabayasa kate soti ya kyanga bakirkoi badapi ko hanmen ko para manduai na kebenta chunga how try ublay chungi ublay badan bor baro unisne yangi madalama bigi pop chungi unyalam yangi sha kaching em bom chukut amen. Try can rad go blaze yangi Try can rad go blaze yangi Christo go Christo go no benim jangi benim yangi Try can rad go blaze yangi Try can rad go blaze yangi Christo go Christo go no penim jangi penim yangi
cha drong pada kendau jing su aki ben riu baro badan kamon baba ya roya me ngi namban ngi mane ai pendon burom bangis hemuyame try go blessing blank badan berbaro go kun marwe upa go try Jesus Christ go kun lang brodu blay Bakhuid kipa percay Topian kacing kerpan Tos ngau senay yangi Leitang mami Bakhuid Leitang mami utray Uwe bahag Leitang mami ko Jesus Christ me bayai long play, ajing ya long kawe, adu men simbaku, akabura mukbang. Amen. To ngin ya duai, benta Sngi kebalang kerke. Ya kakhet jong Petrus apostol Bakhuid den mata kedau hagane Sngi buram jong Petrus ngiduai na gebentau kpa Bakhuid jingi Pop Francis ubashim ya kakhet jong Petrus kumjuro menta Sngi kpa Bakhuid jingi udang sha sumar ha hospital baudan hapadeng gejing pang gejing sitom dan mata kedau ngiduai kerpang na gebentau kpa Bakhuid jingi Pop Francis ai botrai unai ya gejing kia hakamet bat kemensem kenang ba mau nang la susu ban yalam ya kebalang ke jung ukres hakata kurkom ke bau ukres hi ulamang ne kwa ban yalam ngiduai na gebenta kemensem jong I kong Maria Tunyang balaklat do na kanek perthei ai botrai unai ya ke jing jathai bom chukut ngiduai ru na gebenta I Rida Mary Karmau barke ke Sngi kha ke jing menta ke Sngi ke jing dap ke jing apusan snem ai botrai nang kurku kurdoi lengba ke jing koi ke jing kia akamer bat kemensem nang yo ya baro kita ke jing ke jing kurku ke pai don kam ni duai ru na gebenta I Paulus Cardosau bat I Relinda Carbani I Don Boklang I Rida Rimius Rikanti ban kitlang bat dari kerpang bat I dokumen shisha na gebenta ke jing koi ke jing kia jungki iwe pai wei ngi kerpat ko blei badan bor baro watsha bakino kino ki eryang kin penki yangi namar melapan yang scam yangi halor umaus yang jong ga jingpla jinge jong Petrus apostol dautrai jung Jesus Christ ukon jume ube mar basan sha rengkat bad me ha ga jing long kawe jong men semba khoj ublei junam la junam amen. Kajing puli na kasiti baningkong upotres Bakhuid. Ko ba ngakentui kitamen kisan hapdeng jongpi kum uparalong san bad usaki ya kajing shashtom ukres bad unong yo bentaru ha kaburom ya kaba en sa penpau. Tupsa ya kakenhun lang brod jong ublay kabadon hapo kajing sharai jongpi. Omda kabombansi Henry da kamon sngaubha. Omna kabenta kajing mentoy bomhok Henry da kabashidhem. Om kum kibale donbor halor kitu kibapisharai Henry da kabalong kinuksa ya kakenhun lang brod. But endala penpau ya unong sharai rangba pin sayop diang ya kapansingat bomdu no jong kaburom. Kaktin jong utray. Isongo yaulay.
Samar pulai nomor terus pak kendai putra. Terus pak kendai putra. Siang ente kapalang jonga Walkibor juga dujokin om layaga Haleluya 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 Utrai udon rengkat bat pi Kajing pule naga gospel Bakhuid kat kum u Matius kaburam hame kutrai. Hakata kapor habau Jisu la leit Saitjaiñ Caesarea Philippi ulakli ya la kisenran kibreu ki ong ba ukunu breu udei uei kila jubab don kibong Yohanes Baptis kiwei pat ki ong Elijah Bat saki wei pat u Jeremiah lane wei na kinong itu lupa. Ulakili yaki pi pat piong ngalong uwei. U Simon Petrus ulajubab melong ukres ukon ublay baim. U Jisu lapai ktin hau suk mapi ko Simon ko kon u Jonah namar omde ubreu balapan pau yapi ya kane hanrei ukpa junga ubahab neng ken. Te kumta ngong hapi. Pilong u Petrus halor une mausyang ngante ya kabalang jonga. Bat ki kerdop kadujok kinom la ayaka. Ngan ai hapi ya kishabi jong kahimab neng. Bat kat ya kaba pinte ha kapertei late habneng ro. Bat kat ya kaba pi lau ha kapertei la lau habneng ro.
ka gospel jong utrai ka jingro yame ko Chris ko hanmen ko para ngitip bamanta ka Sngi kum kabalang Katolik ngirakhe ya ka khat jong Petrus apostol Bakhuid ngitip ba u Petrus udai u bishop banengkong jong ka nong ba Rom ka badai ka sentar lanai ka pedeng jong ka balang Katolik jungi bad u Petrus udai ru ukpa Bakhuid u banengkong jong ka balang Katolik bad ngitip hadu mentamani ba u Petrus udai utau nong shim ya kejaka jong ukres ban yalam ya ka balang hakasen ka banengkong bad menta ukpa Bakhuid jungi u Pope Francis lane u bahadin jong u Pope Francis u badai ukpa Bakhuid udai u bishop jong ka Rom bad udai u bonong mi pateng lane nong Jubilee u ban yalam ya ka balang ha kajaka jong u Petrus bad ha kajaka jong u Jisu hi dalade kanai ka khat jong Petrus kain ka ba mangi ngi rakhe ne ngile buram menta ka Sngi den mata kadau kum ha gane ka Sngi ba ngi kan mau buram ya ka khat jong Petrus kum apostol Bakhuid ngi haban duai ngi haban yasaj na ka benta ukpa Bakhuid jungi kerpang ngi tip ba ukpa Bakhuid jungi menta Pope Francis udan hapdeng jong ka jing Shasumar Hospital na ka jingpang ka jungu dan mata kadau ko hanmen ko para ngi duai ngi asaj man ka Sngi hagijing duai jungi nag bantau ko pa Bakhuid jungi nengkong na shabe banang la banyo ya gajing ko gajing khia hakamet bat kamansem bat kum churu banang la su ban yalam ya ka balang kat kum kata ka jingmang lane ka jing ptinlenti jong Jisu hi ubadai ukhli jong ka balang Katolik habang ipusan ya ka gospel bamenta ka Sngi kamtame ngako aban sim tang naga line ka bakhado ka ba u Jisu Ukraine ha u Petrus habau Petrus lapan bena sepang jong u Jisu habau Jisu hi dalade ukli piong nga de u e nenga long u Petrus u yeng ha ka jaka jong ki apostol baro u jubab ya ka jubab ka basai kadar ka ba Jisu de Chris ubadai nong sispa ubadai nong panem ubadai khle jong ka balang baro ka we bad hadin ba Jisu la yasngeu ya kane ka jing phla jong ka jing ngai jong u Petrus u Jisu upan khamti yaw Petrus ban long utaw khle jong ka balang ban long utaw nong yalam jong ka balang den matakadaw hadu mentamane ko hanmen ko para unong yalam basisha jong ka balang Katolik de u Petrus pat ya kana ka khat ka ba u Jisu lapan khamti ha Petrus omdan bala ban sim mano ne omdan bala ban weng mano hakine kisngi ngitep u khli jong ka balang u de u pa Bakhuid kumunong yalam bahakhli du ne barat ba jong ka balang Katolik den mata kadau ngia bas nguthu shai manga ma pi wei pai wei ngi de bandan hapo kajing yalam bad kajing sanshar ya kajing emensem jungi hapo jong ukpa Bakhuid jungi ngim de banong ngim la ban kantaj ya kajing thai jungu ya kajing hikai kajing lane ya kajing yalam kajing namar ba ukpa Bakhuid jungi udan ha kajaka jong Jisu kumuta unong yalam ya kabalang katkum ka jing IT jong Jisu ha Petrus bat kata ka jing hiar pateng no Petrus kawan sha ukpa Bakhuid jungi den mata kadaw ko hanmen ko para mangi baro ngidan hapo ka jing yalam bat ka jing petelenti jong ukpa Bakhuid ubadai umau siang jong kabalang ngitip habangi duai ya kajing duai jong kajing duai jengit jong abat jong pi ngi ong ya kini kentin ba hapo kajing yalam
jong ukpa Bakhuid menta kabalang jungi kalong ka way kalong ka Bakhuid ka kalong ka taka Catholic bat ka apostolic kine ki kentin ki bangi kena habangi duai ya ka jing duai jong ka jingej kabalang Catholic kan mau kalong ka way omdon atali ne laitali henry kabalang kalong tang ka way ka ekata kabalang ka Bakhuid kabalang Catholic bat apostolic kine ki kentin ki bangi kena habangi duai ne ruai ya gijing duai bat gijing rai jong gijing ngej den mata kadau manga mapi ko hanmen ko para ngide ki khon jong jisu hapo ka jing ya lam ka jing benten lenti jong pa Bakhuid hapo kabalang Catholic kabadai ka way kabadai ka Bakhuid bat kabadai ka apostolic kata ka jing ya long ka way jungi ha ka jing ngej kendiat ngin pai sha ka jing pule ka banengkong ka bang yos ngeu menta ka Sngi na ka sithi banengkong jong u Petrus ha kane ka sithi ka banengkong jong ka bang yos ngeu ha ka jing pule u ong shai ya ngi kinong ya lam ya ku pa Bakhuid ya ki archbishop ya ki bishop ya ki cardinal ya ki lingda bat kumchuro ya baro kinong ya lam ya ka balang Catholic ki badan banta baru pa Bakhuid ban yalam ban petin lenti ya ki khon jong oblei ken mau u Petrus ong ya ki kene kenten habangi long nginong yalam ngi de ban long kinong yalam na ka banta ki khon lang brot na ka banta ki pat ki jong oblei om de na ka banta ka junga ka jong phi hi dalade ngi de ban tre na ka banta ka balang na ka banta ki khon ge jungu da kamon balaloj om da ke jing bom ban se kine ki kentin ki baw Petrus ong topsa ye ki kulang brod jong blei nang ta om da ke jing bom ban se henry da kamon sngo bha de mata kadaw ngi haban sngo tu lada ngi long kinong yalam hapo ke balang Catholic ki batre rengkat badu pa ko jungi ubadei uta unong sim pateng ya ka khat jong Petrus ngi haban sngo tu ngi long ki nong yalam na ka banta ki pa ki jong blei om da kata ka jing bom ban se henry da kamon balaluj ka jungi nang ta pat u Petrus udang teng ban ong om dei na ka banta ka jing men toy ba marwe henry na ka banta ka jing shirham jong ki khon lang brot ki bade ki pa ki jong blei om dei ban le da ka bor henry da ka jing sharai na ka banta ka baha kamiat ka jongki om da ka jing le bor ka jingi ban psa ya kita ki khunlang brod hanrei ngi haban em ya ka jing em jingi ningkong na shabe kane ka ba u Petrus ong om kum ki ba le bor halor kitu ki ba phi sharai hanrei da ka ba long kinuksa babha ya ki khunlang brod den mata ka daw ko hanmen ko para ngi pen kan mau yala de iwei pai wei manga ban ma phi ngi don banta ha ka jing ya lam ya ka balang Catholic ban sharai ya ki khon lang brod de ma tak daw ngin bat ya ki ne ki jing hikai ke bau Petrus u hikai yangi kumuta unong simpateng ya ka jaka jong Jisu ban ya lam ya ka balang Catholic ka balang ka wei ka balang ka Bakhuid ko han men ko para ha ka ne ka sngi ka bangir khe ya ka ne ka sngi buram jong ka khat jong Petrus apostol Bakhuid token nginang ya duai nginang ya saj na ka banta ka jingilong ka way jong kabalang Kristan ka jongi ai balang ba ka jing pasutho jong Jisu ai balang ba ka jing pasutho jong pa Bakhuid mangi baro ki Kristan ngin yalong ka way namar u Jisu hi ulas dang ya kabalang tang ka way kabalong ka Bakhuid kabalong ka balang Catholic nginang iduai ngini ya site nagbanta ukpa Bakhuid jingi nagbanta ka jingkoi ka jingkhia ka jingu ai botrasha unkta ayu unyo ya ka jingkoi ka jingkhia ka bapura sachisen banong la shu banyalam ya ka balang kumuta khulido ubarat ba uban yalam ya kabalang ke jongu Jisu
cho ngân yang ngân plai là cái chong cái chừng ngết ngang ngết hào blay Our chun goro long tau quack do Ra Jesus Christ ukun na way chung utrai chungi yaw la puna man sim bakhuid yang balakhana kamaria tesuti yang bashala bain ho pintus pilatus pasan nai u layak lo tebiu lahia sekibiya agasi balai lami pad na kibiya lagi chapneng shang mono blay pa dan bor baro nang tawan pad ban bishar ki be imit ki bayap nanged how man sim bakhuid hakabalang catholic bakhuid hagajing salok bakhuid hagajing ma be ki pop hagajing mi pad ka do bar hagajing em bom chukut amen lai spa prapusan lai spa prapusan Dian trai ken ra ine ki jin terwa jongi so ba ba jaga jing trai si tam jongi me la ker ku ya ka mum se bangi la te Doai ko para bagai jeng kenya junga bat jong pi kan long ba pedang hunak ma do bleu pa badan bor baro so try putting ching knyani ti chong pi nak banta ke jing ro bat barom ka teng ke jingu ka jing man to yingi bat balang ba khu jingu baro ka we ha ka jing sbon jong me to pedang ko trai ngi karpat ya ke jing duai ba ke jing truai jong ka balang jong me barangkat bado petrus ba khu kumunong sharai jong ka kan laban poi sha kanong pateng bom chukut nama rengkat badu kumunong hikai jongka ka bats kem ya ke jingej ha ke jingpura jongka dau kris utrai jongi amen utrai udon rengkat bat pi kabat piru token tu yala ki danot kitiu ki shau try dongin ang utrai blay jongi ai shong hong bat ka day da shisha ka long ba shong hok bat ka badei ka dei ti jingi bat ka jing pen em yengi haman la ka por bat ka jaka banai ngu yame ko kan rat ko pa ba khut ko blei badan bor bat bom chukut namar melong unong ablang brod bom chukut ubom ino yala ka kunhun lang brod hanrei lang ba ki apostol bala kerku mesharai badiada ya ka barabor khnang ba ensen shar ya ka da kitu kiju kinong yalam ya ki ba melatung balong kinong sharai ki ban yalam ya ka hakakerteng jong khun jong me bad namar kata rengkat bad ki angal bad ki arkangel ki khatsem bad ki hima bad baro ki paj belen bad ki bor jong ka beneng ngirwai ki chingwai ro ya me ban ngi pen bna klem sange Bakhuid, Bakhuid, try. Bakhuid, Jubilee, bag. Bang, bag, take it up. Nagaburam, chong me.
Leng bat percaya kidap dakaburam chome Wayo sana shatrong Wayo sana klemku Wayo sana yublay junon Dasha melong bokoi kotrai kathame jong kajingkoi baro Namar kata ngi kerpad yame dopen khoj pen kentang ya kine kajing terwa jongi dag bapa yaman sim jong me kum kam jer alor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesu Christ hakapor baladi no yu badala kamon snobha ula pdiang ya kajing sha sutom ula shim yukpu bad gabangu yame Ula kedia u badal ai hala kesenran u ong. To shim batobam na kane pibaro. Damar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kebenta jong pi. Ha keju korkom enda lalayabam ula shim yakukuri badak baingu biang yeme ulai hala kisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong gajutang batmai batbom chukut ya keba enpenmi na kebenta jong pi bat na kebenta kibabun na kebenta kajingmap yakipop Tole yakane ban kan mau yanga. Kajimaya jong kajinge. Kata sin bagi bamyu leuku Bagi Yakane kakuri Ipen na kajing yang trong me ko try Tadadu menwan Namar kata ngi kebapan menta ya kajing ya bagajing mi pa chungu ngi terwa hame ko try yukpu jong kajing em bad yakukuri jong kajing penem Ngi dai ngu aidam namar melanyew yangi kibabit ban yang akmat jong me bad ban sakri yame da kebas ngawret ngi kerpad yame bangi kibayo banta hakamet bad kasna mukres ngilong kiba lapan itali kawe daw men sim bakhuid token mau ko try ya kabalang jong me kabala priang hasutla kapertei bato penjana ya ka ha gajing ej rengkat badu Francis ukpa bakhuid jongi ulbad marwen yu bishop jongi Kakenhun ke bishop bat baro kileng do token mau ya imaria ternyang isakri jungme iba melakot shalade na kanek pertei to ai bam I bayalong ka wei badu kun jungme ha ka jung yap kum ka jung u in long ka wei ru badu ha ka jungme pa jung u token mau lem ru ya ki hanmen ki para shenrang bat kantei ki baliathia da ka bakermen ya ka jungme pat Bad ya baro ki balaklat no agajing isnei jong me. To pediang yaki sya agajing syai kakmat jong me. To isnei yang ibaro ngi kerpad ya me. Baringkat bad kamariate soti bakhuid kakmi jong ublay. Jesa bakhuid ukurim jong ka ki apostol bakhuid. Bad baro kerukhuid ki balapen sngabahaya me pateng lapateng. Ngilong ki babet banyo bantalem ha agajing embom jukut. Bad penginiro bad pendan burom ya me. Daw kun jong me. U Jesu Christ. Dau lembadu badhau kan long hame ubleu pa badan bor ha gajing long kawe jongomen sembakhuj baro kaboram bad gajing yaro jinom la jinom amen. Kumlah hukum yang i daw nong penem, bad kumblah hikai ngedak tin blay nginut banong
Kok pa jungi ubah beneng kelong ke Bakhuid kerteng jung me kanwan kahima jung me kalong kamon jung me ha ka kendeu kumbah beneng toa yangi menca ke jung bam jungi ke bahala ke Sngi patama yangi kerengkang jungi kumbang rugi ma bi ke beles new yangi adwat yalam yangi sha ke jung penshoy Henry de penlai yangi na ke bas new to penlai yangi ngi kerpat ko trai na ke jung snew baro ha ke jing sabon jung me to ai jing suk jing sanya kisngi jungi khnang ba da ke jing rap ke jing isnei jung me ngin lai barabor na ka pop bangin yo jing da na ke jing janjar baro kat ba ngi dangap khmelanti ya ke jing kerman Bakhuid bad ke jing wan pat jung nong penem jungi u Jesus Christ Namar ke jume kalong kaima ke jume ke por kabrom junam la junam. Kotrai Jesus Christ me belong haki apostol jung me ka jing suk ngai api ka jing suk junga ngai api wat pe yaki pop jungi hanro ya ka jinge jong kabalang jung me bad ha ka jing spoon jung me to ai ha ka ya ka jing suk bad ka jinge tali ka wei kat kum kamon jung me mame ube ban basan shar jinom la jinom amen ka jing suk utrai kan barabor rangkat bad pi Rengka bat phi. Dong ini terwa ya kedak kecing suk iwe ha iwe pat kecing suk pat pi. Kun lang bro jung blay me bagi no ki pro ka pertay usyo se ne yangi kun lang bro jung blay me bagi no ki pro ka pertay usyo se ne yangi kun lang bro jung blay me bagi no ki pro ka pertay tu ai jing suk yangi. Hakmi ukun lang brod jong blay hakmi ubakid no yaki pop jong ke pertay suk yang ik bala shakhat sha kan ke jing kawai jong ukun lang brod ko kan rat kam song ha kaman rong apo ke ying ke jinga han rai shong tak ke tin kaman sem jinga kan sakya I kaman kasnam Chris kan ribat kan ilamingi sha ke jing yam bam jukut amen.
Arspa arpunyo. Jing im me a namar jonga bad ngam la kutra kenda jera like Hagajung Janjar, Ninai Gajung Yaro, Niai Gajung Sngo, Niai Gajung Jubilee, Inangai Kungu Kadam, Ya Oblay Try Kandrat, Kamtame, Ya Try Jungi, Ujisu Chris, Balawan Rung, Hagadanot Gajungi, Ha Kaneka Step, Langba, Kayu Chris, Kajungwan Jung Jisu, Hagadanot Gajungi, ko hanmen ko para kanang ai boringi kanapan klanyangi bangin la ban em kajungi katkum kita kajung hikai ke baula hikai yangi kerpange ha kane Sngi ke bang irakhe ya ke khat jung Petrus kum apostol Bakhuid bamangi sibanta ngilong kita kinong yalam ya kabalang len mat kedau nginang la susu ban yalam ya ki khon lang brot ki jung u da kata kajing sirham jong kajing ngej kajing sirham jong kajing em bad kajing ej kajing sakri kajing yu atkom jero bangilaban em kajing em jongi kababaha banai nuksa yaki weipat ki kunlang brod nang ya duwai nang ya sait nau bentau kpa buku jingi na benta kajing koi kajing kia kajing u batkom jero na benta kabor kajing blai ka nang don rangkat badu Masih Bakhuid nang panslay u banyalam ya kabalang ha kata korkom kabau Chris hiu lamang lane laptin lenti u banyalam kum ki khon jong kabalang ha kawe kejinget token ko hanmen ko parang duwai ya kane kejing duwai Jubilee jong snam arjara pusan
Kok pau bahab neng to ai ba ka chinge ba mel hai hangi au kun chume Jesus Christ Tuhan men chungi barha liding jong ka chinge bun kan klang hagilan no chungi dam sem bokoi kan kursiu yang hangi ya ka chingman bala ku na ka banta ka chingwan ka hima chume to ai ba ka chinge chume kan kalado yangi shakin ong lor lan ka bom du shong tai ban bet ke sambai jong ka gospel to ai ba ke to ke sambai ki klado na shapo ya ke chai ban reu ba ya ke perthei mariang baro ka wei ha ke jibi dan ti batikna ya ke beneng batmai ba ke perthei batmai ha ba enda ki bo jong ka beneng ka weng no ka buram jong me kan tan shan jinom ai ba singe jong ke Jubilee kan ka siu yang ni ya ke program jong ke men Jangan lut baketia jinkan show happening. I bagata kaju kajing ai kan pensapsiang yang kajing kemen kajing suk jong nong suspa jungi setelah kapate. Shame kublai jungi balakku junam kan long keberam kajing ro junam. Amen. Ko pa jungi ubah happening kalong kebekhot ikartain jungme kan wan kai ma jungme kalong tamon jume ha kendel kumbang Tuai ingi mentang jimbang jingi pahala kesi Batoma bengi keringkang jingi Kumbang iru ima begi blesne wengi Badwadi alam ingi syaga jing penshoy Android pelai jingi na kebasne Amen Kublai kumaria kepada bekicngai Utrai dan batpam lakirku ya panap dan kinte Balakirku ya sok po chong pa jisu Kumaria bukut yukmi chong blai Tuduai na kemanta jingi kenong pop Menta pada kepor kecingap kecingi amen. Kaburam hakpa pada kun pada menisem bukut. Kumba kerolong kumba meningkong kumcu menta pada barabo jenom la jenom amen. Tongin ya duai. Koblei me uba hagajing rakhe jungi yakasngi buram jung Petrus apostol bala kerku. Melapsa yangi dagajing yalong kawai hakamet bat kasnam ukres to ai ngi kerpat ba kane gajing ai kaliang basuspa kan long yangi kasakramen jong gajing tali bat gajing yesuk daw kres utrai chungi utrai dan rengkat bat pi ublei badan barbaro unkurku yepi ukpa badukun badumen sem bakhot Amen. Tolisuk I basik rio try da gajing emba bha jong pi. Ni zongo yau. Arspa kendai po. Amen. And yero yutra Jesus Christ, amen.